Yawan juga bam yang Plang Festival kaban long ha ka atusan risau ha sau mat glenti shoban poi tersan bela penya daga senjuk mau Plang. Ka Khasi Artist Society ka balam khmat ya ka jingdawa ban penrong ya ka ketian khasi ha ka kernet ka bapra jong ka riti sensyar kari India ka shim bakla dei ka por ya ka sarkar jalla ban penbet ya ka Meghalaya State Language Act arhajar san da ka ba ithu no ya ka ketian khasi kum ka ketian pura ne ka ketian sarkar tang ka ketian benram. Hau ka jingli ikanu yo menteri rangba ka jilla u konrad ki sangma ka Khasi Artist Society hapo ka jingalam u Professor DRL Nonglat kala IT ya ki dorkas bat ki juba bala yo na katanat kampo yeng jongkari India haringkat ka jingkerpat ban but dien kat kum kitai ki kot kisla. Haba kran sikilat pathai kubor u Dr. DRL Nonglat u badai u President jong ka Khasi Artist Society u lapan pau baka daw bakong santam baka ketien khasi kamla ban su thiet haki khon samla ka dei namar ba ka sarkar jalahi ka khlamshim khia ban pentrai kam ya ka ketien khasi kum ka ketien sarkar bat namar ba ka ketien phareng ka dei ka ketien sarkar kumta ki samla ki hab ban puli da ka phareng ban yo kam haki office sarkar kawai kalong kajing ajumut jongi ka sarkar ban penlong ya Khasi ka official language jong ka jala namar hadu menta ya ka Khasi la penlong tangka associate official language kamut kadang long tangka ketien benrap ti kumno ka ketien jong traditional kan long ban ka ketien benrap kat ba ka ketien nongwei kan long ka ketien sarkar ti kajing wanra jongi ya ka jingkerpat yu chief minister kalong baun wanra no ya ka amendment ka jing penkela ya ka Meghalaya Language Act arhajar san ka bara kedawang tu baka Khasi ban garo kidai ki associate official language menta da ka wanra ya ka amendment dei ban penlong no ya ka Khasi ka official language kemet ka ketien sarkar bapura jongka jela ni rawa ya Khasi dese ki paiba nagor health kila mandawai garo kata ngimdan keno ka jingong halor kata hak bedai pat bar ke jing penlong official language dan ketien sarkar ya ketien Khasi kata le se kandang khamsimpor katu kat ni namar ke department ke badai ke haban pule benia ya ki nongrem jangka constitution jongkari India hak bedai bat ke penlong ketien sarkar ya keno ketien hagano jela bat kum juru ban habisar benia ya keneka Meghalaya Language Act arhajar san ke bamenta ti ya kata ngi ong kila ban sim ya kapor dan rai ka jingkwa jongi kalong ba hakawai kasni dai ban slemhan ka Khasi kadai ban long no kawai naki ketien sarkar na keleng jauh chief minister ula kular ban pej benia baga department ke badai kan pej benia ya kani ka Meghalaya Language Act arhajar san ti bat hadin ke jing pej benia unsa sedang bande ya ka badan kam ha ka ban amen ya ka Meghalaya Language Act arhajar san ban penlong ya ka ketien Khasi le se bat garo ki waipat ki official language laniki ketien sarkar kumbalong ka Manipuri hapo Manipur bat ka Mizo hapo Mizoram kadaw ka bakongsan kalong namar ba amsim penlong ketien sarkar ya ketien Khasi ki hapri kam daga ketien phareng tiga ketien phareng gede ketien nongwei ki hapen lot ka spa ka phau ka bor ka sor nadu ki kimi ki pa ban penlong ki khon jongki ki samla jongi panang ya ke English namar ka ketien sarkar kadai ka English lada ka ketien sarkar kadai Khasi ki tho ki file ki noting barokhat ki shithi barokhat ki dai ketien Khasi communication shithi barokhat ki dai ketien Khasi barok kin haban pule Khasi u bomnang Khasi ro u hab bandan lakum no ka jingla ban skot ho ya ka ketien Khasi walada umla ban thokha ki dei banan ka working knowledge ya ka Khasi lada Khasi kadai ka ketien sarkar ti kadai ka policy ka babakla ka penlong ye ki khon samla ban hab ban penle jimode ke English lada kene kadai ketien sarkar itu ki bakwa ban tre po ka jela
tangga kasih kelap pian. Amdai tangga kasih naman ngiran kam panang kampun teligi ketien ke English ru kalong ke badan kam handai kanam don ken kata kajing lendet no. Ya ke ketien kasih. Tinga ong ba pet menta. Ni persya ya ka imposition ya ka jing pentrikam ya ka Assam Language Act khat kendai spa handrup ho namar ba ong ban pentrikam da ka Assamese habaro ki district jongka sama itu por ni yo ya ka jela halor kata ka nongrem penban ndang la yo ya ka jela ni klet no ya la ka jong ka ktien ni subteng bet ya ka English kum ka we ni ki official language kum ba ka long ka Assam ba ki we ki jela jong ka India ki we ki jela ba ki la yo ya ka jela la jong English ka beteng kum ka we ni ki official language bat ka ktien jong ki trasnong ro mars madwa ki penong ka ktien sarkar temangi badeng iklat dia kata kadai kani ka penong ye ki khna samla bat phi ki kemi ki paro ki hab ya ka ban penbor ye ki khona jong ban khre bai ki English wala ka e kano kano nei menta da ka penong official language baro kin hab nang khasi ka basngol ran kalong ba menta la dan ka tu kani ki khasi bom nang khasi tidak ka penong official language baru hab nang khasi amdai tang khasi ubah ke inshallah dai banang lepa dai ki bana barro ki hab banwan ban pule khasi bat banang ya khasi Kongret kino pihak pandai check up em Alat se kan thia ya Gila banai la syam tayoru sele yu dengan siam kendian Slam kendian PE takadaw kolong kapakong san ban pat ya kapor Kalong ke badan kamban letas ya ke kemishwa bandap lai benai ba armet kenang ba ikelung enom yo yu kenyang HIV haka ba ikmi bat ikelung kenyo kecing em ka bakai ka bakya bat Islam. Dor jong kapor HIV control Patas HIV ya lede haka bor ba pili check up ning bang haba armet.